Da ki hajar ngut ki sipai Pakistan ki lari sain namar ka jingting ya ke India hadin ka jing sya thombor hapa halkam hangne ki don ki dak jong ka jing ka bajur hapo ka kanhun sipai Pakistan hadin ka jing ja padang shen da ki mujahiden haka thain pal halam jong ka Pakistan kala me kala jong ka jingting hapdeng ki sipai Kidon kita kisin jong kecing ka bajur bha hapo ka kanhun sipai jong ka Pakistan hadin kecing ja padang sian dagi mujahiden haka thain pahalkam jong kari Pakistan kala me kala jong kecing ting hapadeng ki sipai kane kala penjeliu ye kecing ting ye katma kabala ban me bat ke India namar kane kecing ja jong kecing risan bajing phadwer haka kam sipai kila nang jur Kijing ai jing mut bari bala penme na ke General Headquarter Rawalpindi jong kisipai Pakistan kala kam syai bahadin kejing ja pahalkam kajing ting klasa priang hapdeng kisipai bat kijing kerpan ban lisain no kane kejing ai jing mut kabala ai de Major General Fasal Mahmud Malik DGISPR kadai kabala ai seki officer bat kisipai ki badon habarok ki kedan jong kisipai kaong bakane kacing long kalami namar kacing pentip bakla kabat mu ban pendo ya kacing long kacing eteli bat kacing jong kisipai kacing leteng jong kendia kabalala ban long hadin kacing sya thombor jong kileno hapa halkam kala penmi ya kacing kiwin kabakrau ha Pakistan kum ke kubor balai thu kumba siajar ars pangut kisipai Pakistan kila ino kam namar kacing siapting ya kacing siap pencitom ben jong kisipai Indian Army kaladon kacing kendan din jong kisipai Pakistan bat kamen sim jong kisipai kanang hiar ben kinong peit pria ya kacing sengan kiong ba kacing le perking jong ke India kala penmi ya kacing hapo ke Pakistan hakaju kapor kan dia kelanang penjur ya kecing pahara hakapun bat kadang penkrek ban le da kebating persya ya kikam le no lapen mi lai teli kecing betha bakongsan na kabanta kisipai hakane kecing ai jengmut kabaning kong bot ya kecing bam smai lapen kan mawe kisipai bakom ki muhajid ka kamram jungki kalong ban yadai kajai penriu kabalong kecing ket klik kabakentang lapatha iki ban ino ya kecing ting bat ban yang scam kabaar ban penne ya kecing long kacing ai jing mut ka penksan bagi sipai ki haban penkre na ka banta katma habaro kecing long jing man ha ka bedai bat ki kam kum cooperation swift returns lapatha ya ki officer badai pen ban kentiu ya kamen sim jong ki sipai da ka ba penlong ya ka dorbar cingalang kabalai ban penne ya kecing long renti la ai jing maham ya kecing pensitom kebating ya kito ki barisan ne mino na ka kam sipai klem jing bit hakum kine ki khap on ai kecing pensitom kebating kat kom ke Pakistan Army Axe khat khandai spa san puar ha ka bakut jong kecing ai jing mut la khot ya ki sipai ban penne ya kecing ateli da ka bakhot ya ki nong yo pateng ya ka pateng jong ki martel la ai ki ya ka khubor bakin yailong ka we hapo kada crescent bat star kane kacing ai jing mut ka kot da kacing soy Major General Fasal Mahmud Malik bat kacing perta Pakistan sendaban kane ka kot ka pen baki he officer jong kitanat sipai ken tip hai kicing ma jong kacing long jing man bat kicing pen kre ban sim ikilat kelinti ki bating ban te lakam ya kicing bom sunghun hapdeng ki sipai hadu menta ompat la ban ai jing tip ke babania alor kate kicing ja kabala ja pahalkam andai langai bakat to kane kicing le jong kileno bala kersan da ka Pakistan kalapan kiu ya kecing kan at bat ke India syaka kerdan ka Bashir Khai kala jong kecing ting kalsa priang hapdeng kisipai Pakistan namar kecing ting ya kecing kan tho ka bajur na kisipai India kat kom kitolong kubor balai tho babon kisipai kila ai application syaki he officer jongki ban ino kam ne ban kenria kam henry kisipai ki khot ya ka kecing penmana bakla bat kecing pen slori kisipai ban penne ya kecing syania ban kecing minot
kane kam dei ka sen ka baningkong baki sipai Pakistan kini kando ya kom kane ka ching hapo jongki haki snam baladam kamen sem jong sipai ru kala hiar kat baki dang ya khun persha ya kijing thombor jong seng phalang Balochistan Balhan North West Frontier Province Henry hakane ka kanti ka kam kala nang kham khia shushu namar bakalong kabayade bat ka jingla bandon katma bat kendia kadon ru kaching khwin haki san perthe jong ka Pakistan ha kabayade bat kane kaching ai jingmun kinong yalam liang persha kila bo jingli ya ka sarkar bat kinong yalam sipai bat kila ong bahaba kamen sem jong sipai ka hiar kumno on pentikna ya ka jing singan jong kari bon kriu penya kila maham balada omla ban pensange mardor ya ka jing long jong ka jing risan bat jing phadwer ka jing la ban yalet ma jong sipai kala ban syak tajur kisipai kila ban persang ban tela kam ya ka jing long jing man da ka ba ai jing maham ka ba ting enrei ka jing long jing man jong ka khandau ka ya thu ya ka khana ka ba pher lada om sngo thu jiliu ya ka jing bom sngo hon ha preng kisipai bat persang ban pendo ya ka lingba ki jing pensitom kala ban sim ya ka dor jong ka jing le persha po kiriu sampang ken ngei baka tanat sipai kan haban te ya ka jing sania hapreng ki sipai jongka om tang lingba ka jing perkhing ndai lingba ka jing kren pat ka jing ya sania lem kumta ringkat pat ki jing ma ki banabar ka jing apo kari kala ban long ka jing ma ka bakrau ya ka jing sngai jong ka Pakistan